Chief Executive Officer ka Shillong Municipal Board kalapan pau ba ka office pakalayo jingte bodan gibru ki ba Khrong Pisa ringkat ki receipt hok ha Kyrteng ka board halo ka nong rimban penrung Kyrteng ki ba die jingde harut serok ba lenti action ka ba ha ka jingsisa ka de kam jong ka taung vending committee jong ka office ka badang ya syakmat kat kum ki kendon ka Meghalaya street vending protection of livelihood and regulation of street vending scheme Atiar arpulai CEO la pentip ba kamdan ka jingpan Pisa ban CEO ba penrung Kyrteng ik badi jingde harut serok bat lenti ya kejat da katang vending committee ula benrap ba ka office la yok priang ya ka jing Ujor na ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendor Association kumta halor kani ka bentau CEO ka Shillong Municipal Board ula Ujor da ka ejahar ha office USP ka is ka silsek ringkat ka jingkerpat ban le da ka bating ik badan keti kat kum ki kandon an Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya